saiñ H&M, ne ka sngi da chem u Deputy Commissioner jong West Jaintia Hills District, u man leh u Chairman lane u Shongknor jong ka DSC. Ki daw wa ka jingsahteng jong ka jingkhut exam noh na bynta ki 92 tylli ki post, wa la dep khut advertise naduh u snem 2021. Te ne ka sngi ïoh ïa hadien wa dei chem DC, na liang DC da kular u wa u chimkhia halor kane, wei u man noh, wei u khut noh ïa kine ki exam na smat. Te kane ka jingleh jong sorkar, ka jingpynslem jong sorkar noh, ki khynnah khynroo naba hadien wa kito ki khynnah ki da jan kut ki rta, te pynman ko ki u duh noh ki u apply ki post, te ne te daw i kam seng i chimkhia ini, ne dei chem DC, te ka jubab na liang DC ong u chimkhia noh u.